Ki paidbah nongkynshew pisa hapoh ka Central Bank of India Nongstoiñ ki la sah ha ka umdum hadien ba kim shym la ïoh ban sei ïa ka pisa jong ki kaba la kynshew ha katei ka bank, tang na ka daw ba katei ka bank kam don ïa ki nongtrei lane ki cashier ki ban siew ïa ka pisa sha ki paidbah. Na ka liang ki katto katne ki paidbah nongleit sei pisa na katei ka bank ki la ïathuh ba ong kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba jia ha kane ka bank, hynrei man ka por ka la jia kum kane ka rukom ha kaba ki paidbah kim ïoh ïa ka pisa haba ki thmu ban wan sei ïa ka pisa la jong napoh katei ka bank kaba ki la kynshew. Haba pyrshang ban ïakren bad ka branch manager jong katei ka bank, Shumalika Das, ka la kyntait ban ïakren sha ki lad pathai khubor. Hynrei ka la shu ïathuh ba baroh shi katta ki don arngut ki nongtrei cashier hapoh katei ka bank, hynrei uwei u la ïeh kam noh bad katba uwei pat u shim shuti. Bad ka la kam ruh bad pynksan da kaba ong ba na ka liang jong ka kum ka branch manager ka la pyndep ïa ka kamram ban thoh sha ki bor bahalor halor katei ka jingbym don ki nongtrei hapoh katei ka bank. Na ka liang jong Bah Mawkordor Khasimlieh, uwei na ki nongïalam ka seng Ri Khasi Sepngi Federation, ba la leit ban tuklar halor ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh ha katei ka bank, u la ïathuh da kaba ong ba ha ka jingïakren bad ka branch manager na ka liang jong ka ka la kam ba ki paidbah ba wan sei pisa mynta ka sngi kan ym phah leit thylli, hynrei kan siew hi noh da ka pisa la jong na pla. Bad kane ka la pynsngew tham mula ïa u da kaba u la ong ba haba ki paidbah ki wan ban sei ka pisa la jong, ym ba ki shu wan ban pan kylliang na katei ka branch manager. Bad lada katei ka bank kam lah ban pynbiang, kan jin lada bha ban da khang tala noh shisyndon. Ym don nongtrei, ym don staff, ki shim shuti. Ong ba ngan ai beit da ka pisa la jong. Hadien nangta ïa mynta sngi kan ym phah wan phai thylli ïa phi, ngan ai da pisa la jong na pla. Bad ynda phi la wan sei sa ai ïa nga. Kha kha hi kan ym don. Ba nga ki paidbah nangne ki call ïa nga ba wan hangne, ba wan hangne ban ïakynduh, te ngi i ïa ka jingeh hangne ka long ba na ka liang kane ka bank, Central Bank of India, kam don nongtrei. Te kine ki wan na jngai ba wan sei ïa ki pisa, ban siew bai skul, ban pyndonkam ha ïew ha hat, hynrei haduh mynta, naduh mynne 11 baje haduh mynta kim shym ïoh ban sei na ka jingbym biang ki staff jong ki. Te ynda la ïakynduh ïa i branch manager pat i ong hana ba na ka liang i ai daw, i ong hana ba kim pat pynbiang Aadhaar, kim pat pynbiang kita kiei kiei jingdonkam jong ka bank. Hynrei hadien ba la pynbeit bha ïa kine ki paidbah hangne kam dei na kata ka daw. Ha jingshisha jong ki, na ka liang jong ki la pynbiang ka Aadhaar number, ka pynbiang, te submit ïa ka Aadhaar ruh. Hynrei kine pat de hadien ba i sngewthuh, im sngewlah ïa kata, i ong kumno hana, i ong ba na ka liang ka jong i ba ki lah ban, na ka liang ka jong i in shu siew noh ma ki, ma i ïa ka pisa ïa ki baroh ba don hangne na ka cash ka jong i. Hynrei pat de hadien i sa wan siew noh pisa na ka wan sei nangne na bank. Ka pla jong i shimet in siew noh mynta ka sngi. Bad hadien pat de in sa ong ba in sa wan sei noh ma ki ïa ka pisa, in sa ai noh hadien. Te kata ka bym lah ban long, ka bank aïu ki kumta. Ngim ngeit ki kumta ka rule kata, jingshisha ba ki wan hangne ki donkam ka pisa la jong te. Balei ki leit sei ka pisa jong i? Kata kam lah ban long. Te na ka jong i ngi shah kum kata. Te na ka jong i ngi ong ïa kane ka Central Bank of India la kam lah ban pynbiang ki staff, kam lah ban pyntreikam bha, ka bha ban khang noh ïa kane ka bank. Ka pynlehraiñ ïa ki paidbah ban thep te ka kloi bha, hynrei ban sei haduh mynta kim ïoh. Kam dei sien ba nyngkong, katkum ka jingtip ka jong ngi ka long ba la bun sien ka jia kumne. Te ka bha eh la ka bank kam lah ban leh bha kumne, ka long bha ba kan shu khang bad bank ruh kham suk ïa paidbah.